Pynmih ïa kato ka press mynnin ka sngi. Namar nga sngewthuh ïa ka jingim la jong ba kam long safe. Lada ngan shu hiar beit marwei nangtei na Shillong, lada kine ki paidbah ki mih ban support, nga sngewthuh ngan shu shah kit hangtei ïa hangtei ïeng. Bad na ka liang jong nongïalam jong ka seng ruh la ong ïa nga, rieh shuwa ma phi ba kita khynnah arngut ki la shah kem. Nga ong ngam donkam ban rieh. Nga hap ban mih namar balei? Ngam kwah ba i khynnah jong ngi in kem kumba kem ksew. Ngi la dep ïakren ki thanat ruh ïa kita kiba la shah kem. Ai ka court kan pynïaid. Namar ba ïa ki, ki ong ba ki dei ki long tang kum ki witness, kim pat lah ban pynshisha ba ki don kti ban pynïap. Bad ha kajuh ka por na ka liang jong ngi ngi la maham tyngeh ba nangne shakhmat, lada phi donkam ban wad ïa ki dkhot KSU, phi donkam ban khot mynsngi mynshai. Phim dei ban wan shiteng miet shiteng ïong, ngi la pyneh namar balei ngi sngewthuh. Ha ïing jong ngi ki wan khynra, ki wan khynra ki la long thik ba nga dei uta u lehnoh uba don ka AK hapoh ïing. Ki la ker pyllun baroh kawei ka ïing. Naduh i mei jong ngi, i hynmen para jong nga ki la ïatieng ban shong ban sah ha ïing. Hynrei ka jingsah jong nga hapoh Shillong dei ba ngam lah ban pyndep kam. Hynrei ma ki ki la shu kwah beit tang ban shu ïoh kem. Ngim tip lada ki ïoh ïa nga ha kato ka miet lehse ki la bom ka lynti lynti ïaid. Ngi ngi sngewthuh ïa kata. Ta ka daw na ka liang jong nga ba ngan shu hiar mynnin shane ban sngewthuh ïa ki dkhot ba la shah kem. Kum u nongïalam nga don ka jingkitkhia na ka bynta jong ki. Ki la wan nyngkong nongshap eh ha ïing jong ngi, da kaba ym ïoh ïa nga ki kem ïa kine ki khynnah arngut. Te dei na kata ka daw nga nga khlem rieh, hynrei nga sngewthuh ba ïoh ki kem shuh shuh nangne shakhmat, nga wan ban mih, nga ong lada phi donkam mynsngi ngin shai ngin ïakren. Mynsngi mynshai ngin ïakren. Te dei na kane ka daw na ka liang jong ngi ka seng ngi sngewthuh bad ngi la dep pynthikna na ka liang jong u SDPO u la shim ïa kane ka jingkitkhlieh ba nangne shakhmat da ngi donkam shuh shuh ngin hap ban khot mynsngi mynshai ban shim jingkylli ïa ki. Phim dei ban kem ïa phi, phim dei ban kem ïa ki katba phim pat lap ïa ki sabut kiba biang. Khot ïa ki tang ban shim jing, hap leh noh. Ngin hap ban leh noh. Tang kata. Bad ha kajuh ka por nga sngew ban ong ba nangne shakhmat lada phi mih, ngin ïaleit da kaba suk ba saiñ, poi suk poi saiñ sha la ïing la sem. Bad ngi kyrmen ba lada don kano kano ka khia ka shon ha ka thaiñ hi baroh kawei, ngi dei ban long kiba kloi ban ïarap na bynta ki para doh para snam. Ngi dei ban long kiba kloi. Nga kynmaw ba ha ka por ba shah dkhat jubor ïa u Lorshai hangtei hapoh Shamaty, ki paidbah nga i hun ba wat napoh Sohra ki la ïa bun ban kyrshan ban pyni ba ngi ïa don ïa kata ka mynsiem ïatylli. Hynrei nangne shakhmat ngin kyrshan ym tang ïa uba ïap haduh uba im. Ngin kyrshan ym tang uba ïap haduh uba im. Ba ai ba kane ka jingïatiplem jong ngi kan long kaba im, kam dei kaba ïap. Ngin ïaleit noh nangne bad ngan pynbna ba mynta ka jingïakynduh jong ngi ka la kut, ngin ïaleit suk leit saiñ, bad ha kajuh ka por na ka liang ka jong nga ruh lada ki donkam ki lah ban khot ha kano kano ka por nga kloi ban wan. Tang kine ki kyntien, khublei shibun, shi hajar nguh ïa ka jingpynlait por ka jong phi. Mait shaphrang khloo kane, im slem ka KSU. Ka liang ka seng ngi don ha kato ka jaka, phin shu kem lut. Nga ong trei slang ïa ki briew, ki nongïew, ki nonghat kiba don to, kem lang ïa ki ruh. Ba phin ïoh ïa ki jingshisha. Trei ïa ka location ïa ki dkhar kiba don ha kato ka meeting ruh, kem ïa ki ruh. Balei ban trei tang location jong ki nongïalam jong ka seng? Na kata ka daw na ka liang jong ki, ki la shim ïa ki jingkitkhlieh nangne shakhmat, lada ki donkam kin khot mynsngi mynshai. Ngin sa ïa peit.